Kong Kmoin Wahlang kum i kongsan ha ka sngi pynkut ïa ka Annual School Sports Meet 2026 jong ka Maharam Government Higher Secondary School, Mawkyrwat, i la ïoh ban sakhi ïa ki jinglehkai bapher bapher bad ka jingshitrhem jong ki khynnah ha ka jingshim bynta ha ka sports. Ha kane ka sngi, i Kong Wahlang i la ai ruh ka jingkren ha khmat ki khynnah skul, ha kaba i la ban jur ba kum ki khynnah skul ki dei ban long kiba smat, kiba sting bad ban ïashim bynta ha ki kam sport kum ka bynta jong ka rukom im jong ki khnang ba kin lah ban ïoh ka met kaba koit kaba khiah. I la kdew ruh ba ka jingkohnguh ïa ki kmie ki kpa bad ïa ki nonghikai ka long ka bynta kaba kongsan ban poi sha ka jingjop ha ka jingim. Ha ka janmiet jong kane ka sngi, i Kong Wahlang i la pynhap noh ïa ka lama kum ka dak jong ka jingpynkut jong kane ka jingïalehkai. Ha kane ka sngi, i Kong Wahlang i la sam ruh ïa ka khusnam sha ka kynhun kaba la rah ïa ka nam jop, ka Blue House, bad ruh sha ki nongjop ha ka jingïakop bapher bapher. Lah ban kdew ba kane ka jingïalehkai kaba la neh la lai sngi lynter, ha kaba la plie pyrda da u Principal jong ka Maharam Government Higher Secondary School Mawkyrwat, u Bah M Nongsiej, uba la ai mynsiem ïa ki khynnah ba ka jingïalehkai sport ka dei kawei na ki lad ban pyndep ïa ka thong ha ka jingim jong ngi kum ki samla pule. Ba ki longkot ki nonghikai ba ki dei ban wan ban ïa ai mynsiem lem na ka bynta kine ki khynnah skul ha lyngba ka skul Maharam. Te nga ai khublei nyngkong nyngshap shuwa na ka bynta ne i sir, i miss bad baroh kine ki nonghikai jong kane ka skul. Te U Blei un nang kyrkhu kyrdoh na ka bynta ka jong ki, ba ma ki kin long barabor kiba kin ïoh barabor ka met kaba koit kaba khiah. Da ka jingkoit jingkhiah kin nang lah ban trei shitom ban pynbit pynbiang na ka bynta kine ki khynnah skul, ba kin nang lah ban hikai kham bha shuh shuh na ka bynta ka jong ki. Te kawei ruh nga ai khublei na ka bynta jong phi ki khynnah skul, ba nga ïohi ha kane ka sngi ngam pat wan mynno mynno ruh, hynrei tang mynta ka sien banyngkong ka jingwan jong nga hangne hapoh ka skul Maharam. Nga wan peit na ka bynta ïa phi ki khynnah skul ba katno nga itynnad, katno nga iphuh nga iphieng kane ka jingïalehkai ka jong phi, bad na ka bynta ka jingkohnguh ka jong phi, khamtam phi dei ban long ki khynnah kiba tipsngi, phin long barabor ki khynnah kiba kohnguh ïa la jong ki nonghikai. Lada phi kohnguh ïa ki nonghikai, phin ïoh ka jingsuk kynjai hadien habud ynda phi la poi kyrdan kaba heh. Te kawei ruh phi dei ban kohnguh ïa la jong ki kmie ki kpa. Lada phi kohnguh ïa ki kmie ki kpa, katno ki kmie ki kpa ki trei shitom na ka bynta ka jong phi. Tang ban bam ïa u kwai ruh kim nud shuh ban bam kham mon namar ki la pynkynmaw na ka bynta ban pyndap pynbiang na ka bynta jong phi ban pyntip ïa ki kot ki sla. Te phi dei ban long ki khun kiba sngewthuh bad ki khun kiba nang ba stad shaphang ka jingpule ka jong phi. Te lada phi long ki khynnah kiba kohnguh ïa ki nonghikai, phin long ki khynnah kiba kohnguh ïa jong ki kmie ki kpa. Hynrei ka bainong ïano kein phin ïoh, phi dei ban ïoh ma phi. Lashai la ki sngi phin sa ïoh, phin sa long kita ki khlur jong ka ri bad ki khlur jong ka pyrthei ruh kumjuh. Te khamtam na bynta jong phi ki khynnah skul, ba phi la long ki khynnah kiba la pule, phi la long ki khynnah kiba la nang la stad ban pule ïa la jong ki kot ki sla. Te da ka jingtrei shitom ka jong phi, phin sa poi kylleng kylleng ki jaka. Te lada phi long kum da i mei i, te im nang ban pule tang ïa u wer ngong khoi mynshuwa. Te ngam ithuh tang ba leh kumno ba U Blei u plie ka lad lynti na ka bynta ka jong nga, wat la nga long la tymmen ruh. Hynrei nga la poi kylleng kylleng ki jaka, nga khlem sngewthuh ktien. Te katno ka jingsngewlehraiñ, katno ka jingsngewjaburom haba nga leit kylleng kylleng ki jaka hapoh na ka ri India. Te nga kyntiew jur na ka bynta jong phi ki khun samla ne ki khynnah skul, ba phin long barabor ki khynnah kiban sngi ba phin khreh kot bha man la ka por. Phin kohnguh ïa ki nonghikai lada ki ong ba phi dei ban khreh kot ha ïing ha sem ruh phi dei ban Dai ma.